kawe kasngi shi tarik jongu u banai November. Kade u Gregory balai ulastang ban pinbet kawe kasngi ban ken mau yakiri koin. Nangda u Gregory basaw ula penskam biang kane ka tarik shi tarik. Henry don buon gi balang don buon gi ki liturgy ka bapelong don gi babu ya kane ki rikuid ya ke ban leburom ya ki rikuid don gi babu ha sngiu bele hadin Pentecost don gi babu sngi toding hadin ga Jimmy pa jongu Chris kumda ter ba ki jid ya ke sngi kerpang Henry ha ka balang ka don ga sngi balabu kerpang ban ken mau ya ki rikuid baro namar kilong ki buriu ba kerpang bala im ya ga jingim badu Chris bad habangi puson halor kaneka pang ngila banyo I don bon ki rikuid ha padeng jogi ngi shaidia kundo ki buriu le se ki nom pang ki wan duai le se ngi habangi le jingo ha ki imburiu ngila banyo I me I dia tiap pang ha ke jing dia I duai klam sange panjing kerku bala bad ki buriu ki ndese pi ki kun ki ong ine me ila im sherham ya ga jingait but om ban se bagata ki me it batiapang kalong rikoin namar kala im naga benda ka jingait don gin ki bapang ki tiapang ki pidiang baaro ki jimpang ha ga jingkemen bakiru kilong ki rikoin namaru jisu ki kloi ban shashitom hakane ka dur don pun ki rikuit ha padeng changi but ban ken mau ya ki baharo ngibu ya kane ka sngi shi tarik jong November banduai kerpang but lai pu we tarik October nadu hindai ya kabalang kala reke ya kane ka sngi kum ga jimpet meet ki ong Halloween kabamot ke jingkuit Henry kadon jimma menda Halloween ka kerlalong kum ga jimmane uksuit don bun gi bru ki riang ya ka dor bayong bad ya ki mask bayong bad ki mi ha ka laipu we tari ha ka Europe ki penkala ya ka jingdumu baba jonga balang shaka jingkwa jonga partemenda Halloween ka kerlalong jimmane uksuit bun gi jaka Henry Halloween kalong ka jingra ke ban pan ya ka jingisne jongu Chris ban ino ya ka jingdum ban pidiang ya ka jingshai jongu Chris kumba kiri kuit kila pidiang kila im ha ka jingshai jongu Chris